don jingma ki tim pania kendo ber ke France hakane ke FIFA World Cup namar ke jingklan jong ki player jong ke France. Kapdeng supaya piki parlo ki bisngau tanar ban page ya ki video hakane ke channel. Hakane ke video mtaka singi na page ya ke kana lengkot syapang ke France. Perbalai ba ki wei ki tim ki ting bha pania le persya ber ke France hakane ke FIFA World Cup. Pergi na page ru kumno ke France ka kelalong kum kata ke tim ke baklan bha hakane ke FIFA World Cup menta usnam. Per ke France kalong kum kuai ke tim ke baklan bha hakane ke FIFA World Cup takaba naduk ki starting 11 haduk ki bench player kilong ki baklan bha paladang yanu jor na ki bench player jong ke France ki kam klan pan ki starting 11 jong ki wei kiri. Perkumbangi jutip haka FIFA World Cup ka jingyel kai kalong ka per bha nama don kiri ki batolot pa don ru kiri ki baklan henry ombaro ki player jong ka tim kilong ki baklan lot perkumta ka jingyel kai FIFA World Cup ka per bha per ki club level dakaba ka jingyel kai ka kamsuki balada ka no kari ka don ni orang elekai ubat bit bha kalong ka jingman toy ka bakrau na benta kata kari henry ka France pat kalong da khongpong ka France kalong kata ka tim ka ba download ya ki rangil ekai ki baklan naduk ki defend haduk ki midfielder per haduk ki rangil ekai khmat per ki substitute jong ka France ru kilong kita ki rangil ekai ki batubet baha haduk kata per ka France ka down ru ya kita ki rangil ekai ki balak ban dribble ki defender per ki ban tap goal haba ka tim ka ton kam yaki tementang ina page no mano kita kirang elekai ki batbit ki badai jong ka France ki ba penlong ka France kum ka wei ka tim ka baklan bortam hakane ka FIFA World Cup menta usnam teh ka baningkong in sedang shwa yo Kylian Mbappe bad u Mbappe ulong kum uwei urang elekai upapau bha hakine kisngi ki ba menta padleng ba ka jingla jong u padele kai bha par ka klub Real Madrid udang long hi kum uwei urang elekai ubala bha ban tap gol bad ulong ru kum uwei orang elekai bos tetam haka football hakine kisngi ki ba menta perkam tamlei laladei haka FIFA World Cup u Mbappe ulong kum uwei orang elekai ubapau baha ha kepertei namar ladangi paidin haka World Cup jo usnam arjar karpra u Mbappe ulala benilai kai baha perkafran kelara sendon yakane ka FIFA World Cup ha une usnam per ha usnam arjar arpu aru u Mbappe ulala benilai kai baha takaba ujabe ka Golden Boot per ka France kala Shalim no ka Argentina ha ke final. Penmenta usnam ru kalong ka chance u Mbappe manrai ka FIFA World Cup nomor ka jingdon jo ka France ya kirangi lekai ki betbet bha perkan long ru ka chance u Kylian Mbappe pan poi laisen ha ka FIFA World Cup final ya bod par ka pakam sko cerkai shu syapang kan ka kanhun jo ka France kalong ba kam dai tang namar pakadon u Kylian Mbappe henry ka don ru ya ki wei kirangi lekai khmat ki ba ma bha kumbul Osman Dembele ubadang shudab job ya ka Ballon d'Or per kum juru ya ka Champions League ha ka klub PSG per ki don ru ya orang lekai khmat ba pau bha jong ka klub Bayern Munich uta u Mikel Olise per kum juru orang lekai khmat ba pau bha jong ka klub PSG uta u Desire Doué u Barcola ki badai ki player ki badang shudab job ya ka Champions League per ka klub PSG ya bod per ki defender ru kilong ki defender ki betbet bah jong ka France takaba ki don u William Saliba u Konate u Kunde par ki wei per ki don ru u Ryan Cherki u player u bapau bah ka Premier League menta ka samoy u bayalekai na ka club Manchester City baradangi page yakini ki starting 11 jong ka France ngila barong ba kanaiken gadai kata ka tim ka baong the most complete team na benta kane ka FIFA World Cup par ka France kam shem dai tang kata ka tim ka baklan henry gadai kata ka tim ka bala experience bha ha ka FIFA World Cup da ka ba hakini ki kendiat snam ki bala lej ka France kalong kum ka wei ka tim ka baklan bha da ka ba haus nam arajar karpra kadai kata ka nong job jong ka FIFA World Cup baros nam arajar arpu aru kapoi hadu ka final penmentaru lengba ka jingdon jongka yakini kirangi lekai ki betbit bha ngila ban ong ba ka France ka don bha kata ka chance ban ra biang ya ka FIFA World Cup menta usnam henry ka FIFA World Cup ngimla par ban batai mano ban job namar lada poi ka knock out stage borok ki tim kilong ki baklan bha namar ka knock out stage kendai per minute lada bakla tang ka wei ka jingyel lekai kan salong ka ba e bha ban penlim ya ka no ka tim paleng ba ka jingdon jong ki tim
kum ke Spain, England, Germany, Portugal, Brazil, Argentina berkiwai-kiwai ngilak ban ong ba haka knockout stage haka FIFA World Cup kalong ka bae bahayangi ban predict dan ban batai nama haka knockout stage ka jingel kai kalong unpredictable. Henry ladangi paipat cakane ka kenhun jong ka France dan ka squad jong ka France ngilak ban ong ba ka France kadai kata ka tim ka baklan tam nap deng kini ki tim ban yelek kai haka ka FIFA World Cup menta usnem. Perka France kam syamla day tangka taka favorite ban job Henry ka donne kita ki player ki ba angnot per kita transisha banra ya ka FIFA World Cup menta usnem. Te paralog kat kum ka jingpe jongpi hato day em ka France kata ka tim ka baklan tam haka ka FIFA World Cup menta usnem. So drop ki jing sngaw jongpi hapo ka comment section. Te paralog menta ka sngitang kini ki video ki bakendiat tela dap sngaw tanat pan snga bakum kini ki judge video war klik dan subscribe ke channel pa phila ban yo ya ki video ki bangan sepenmi par kum juru kum kadak pan ajing kersyan pan support ke channel kublai shibun.